Ngai kublai fi da ka kertang ba thiang tam go jong try Jisu but nga pediang so bai fi sha ga ba sha score ya ka tien ka jong oblai sa si sen pa ngai ke ai ga ba ngi kran ni ga tayo gi long ga jingker hui fi ha ni ga tayo ga badang suda bro ngai ga long ga jingker hui fi but ai ga ni ga ba kran mentaro kan yarap fi kan long jingker hui fi tito nganum dapen slam than hagaba kran ki kinja jingkran lamprang kwa ban ai be tien ka jong try but piru sha skor tien jong try abe ga tien jong try kan kir hui fi ngine fai ban nga ga ne ga born ga gospel ga jong Ioanis kalang ba cutway ga de khat ga ba life usan ga tien jong play kong kumnes ngap ha cutway life sun gospel jong Ioanis ga tien jong play kong u Jisu U Iam kadai ka wain kadai ka dekat Bible ka balin kot ba hadu kata-kata haga Bible Farenglay haga Bible English ka datang Argentine kang be Jesus web u Jisu U Iam ngai kertang ni ga jingkran jonga haga ni ga por ga jingkran jonga haga ni ga kenti menta ni ga jingi kai jonga ngai kertang u Jisu U Iam de lightly ki ai kai ngan kran artli ngan kran ki be dei bet kan ai ka jingja ka ba ja hang ne bat ka ba lai ka ai ka ba dei bat ngi bat ka ai ka ba don jinge dei ba ni ga tian ka ba mu Jisu U Iam le ne u Jisu U Iam paralog na kwa ba ni fini ga pork na mo in let se ni ga jingja ngamo na kha ma gi so thu ka ai ka ba ja hang ne phi te be ni ga jing si sha la se la fi pulen na do ga no ga ba ni na do ga khat ga ba ni kong jong Ioanis khat wei lam nong tien jong oblai ga thuingi kini king tien baka Bible kom baka Mary baka Martha ba Lazarus ki belong shipara ana ba Lazarus ulapang ula shitom tin jong oblai kong la pha ya thu eu Jesus Christ ama khmi utau paralog jam ba mi e upang hari ga tien jong oblai ka Jesus Christ ukhlam lait satya wan habalawan ya thu eu kaba arpat pinda pule ga Bible fisngol thu about Jesus Christ ude ubo jurung jumi ba ka yeng jong Lazarus yeng jaga Martha ba jong ga Mary hakiwe ki tian ga ne ga yeng ga de ga shakri bhayo try ga de ga shakri bleba handai ka ne ga jingja ga lawan ja ga ne ga yeng ga ba Lazarus ula khlat no na ga ne ga jingpang but anda ula khlat no na ga jingpang ka tian jong le kang da u Jesus Christ u ang ye gisinran yang in Elizabethania Saka shlong jong ga Mary Martha bu Lazarus ka tien jong blai kang yo Lazarus la dep tep lupa sang sni hak por ba utrai len fi ka por ba utrai len but anda utrai la ula jan boy shlong Bethania ha ga jakan ha jan ga jaka ga ba tep yo Lazarus kane ga de ga khat Bible ka be thuingi kumno ba u Jesus Christ U Iam ha ba ule erta chaga jaka ga ba tep yo Lazarus Henry ka bangadon ban ongi fini ka por la ne ka don ka bangadon ban ai jing shai fini por la ka bala ban long jingker hui fi ka balong jingker hui ngaru ka dai balai te utrau yam balai utrau yam ngana fi artli ki ai ki nang ne ka tien jong oblai kang ka ban ning kong da fi pule ga Bible pe la dangi pule ni ga jing tho ka tien jong oblai kang ne tangan pule na khat ka ba kanega lanong ka ba khatway jong look at jong Ioanis ka ba pu ka ba ong ta ka khat ka ba arfu way hadu arfu sao la se kan yarap dingi ka ong kumne anda kum ta ka Martha ka long how Jisu ko try la da meladon hang ne upara jang aunam da layap hari mentaro ngati ba ki ai ke ru ba men pan now blay on I hime Jisu la ka upara jang faunyo mi pat ka Martha ka le thu o ngati ba on mi pat ngati bon mi pada kata ka jingmi pada singi ba khaddo fi kai ka baning kong ka bangadan pan iyang ni kadai utra U Iam namar ba kamdon ka jingat kamartha kamdon jingat lane kamdon ka jingat karan ka jingduna jo ka jingat hangni fi pule ka Bible fisham banda u Jesus Christ ula poi ula le Bethania kamartha ka yo sngaw ba u Jesus Christ ula wan kale ban tani u uklam pat poy shnam anda ki yakendu ya kana kale banye shambat u anda kale yakendu kang yu Jesus Christ la da medan ma metra u para janga nam dalaya he u try wang un mi pat u para jangfa ka Martha ka ngate bon mi para ga jimi pat jangi singi ga ba khaddo la ne ga jimi pat ga ba khaddo ka tien job le kang ka ai ka ba
ngapa bana kabanga don ban ong ifini ga por ngamok ang gade gane kamar tha ka nge baun samipat dasgap ha kamar tha ka nge bau Lazarus mi pa ndrei kam nge hakatu ga por baun mi pot no baun mi pat hakatu ga por kanget ya kaban sawan kanget ya kaban ya ka future kanget ya kaban sawan kanget ya ka present kanget ya ka menta fi kanget ya ka menta mata ka daw kata ka dai ka daw balay utra uyam fi kata ka dai ka daw balay utra uyam namar ba ka martha ka khlam la ban nget ba ka jimi pat ba utra ula ban pin mi pat no kum tu hi ya Lazarus fi tem ne bim tem da fi pule ga Bible nget fitek da fi puli ga Bible ki sao gospel kap no sen utrai ukran da ya ki ktien ge basut na ki bri ba kloi ban ngai gibri ba kloi ban ngai kum ka nuksa ka to ka kante ga papang mi snam ga bakta e ga Jacob jong u Jesus Christ onda ga kta ka to ka jing pang mi sam ka sange kan san ja ka yokhia Jesus Christ yu aso ga bor pamina ka onda kala phla ba de maka bakta utrai jingi uklam ong ka jing basle kami na nga kala pen khia efa ndai ong ko khon ga jing e jang fa kala pen khia efa ka to ka kan thai nong kanan ka balik ker pa yo Jesus Christ barang duai lam ka khon jonga bak duai lam ka khon jonga haba u Jesus Christ ong kambit ban ai ga jama ju ki khon si ki so ka kan thai nong kanan kong wat ki so ki juba mai te ki bal wat ki ba prat ki ba hab ki me ki kin rat jangka wang ye to ka kan thai nong kanan ko ka kan thai la ne ko ka brio to kan long hapa ongka to ka ba kraw ka jing e jampa to kan long hapa ko ba papan la ni ko ma fakwa Pinga ko man fini ko por Hebrew kan nang ba khatway ga dukhat ban rio ko tien job like klam ka jinget umla ban pin snob hayo blay Pika Bible kam klam ka jinget phimla ban pin snob hayo blay Emar ta ka daw na ko ban fini ko por snga man ok ki kentian fitep ka jinget ka dai ka ba onra e ka ta ka air ni ha ka tin freng nang ka ba onra e ka atmosphere ka air ka bala ban penkha ya ka kamba ka jamoblay Fi pule ga Bible ha ka por ba Jesus Christ le rong sha ga yen jong Lazarus ono ibak shibon kia yam kia lanyar bala yap ka khon jong Lazarus ka khon marway ka badang khat arsnam ga karta ana ba utrai ong wat ya yam ga khna ka khlampat yap tin job le kong kilaya penran khmut kilaya ba kilaya kemot kilaya smo pursha ta ga jing ona mar kite ba kala yap utrai shabun duai tu ka khna upun mi shabari ki baro Tapi pule itu semua kembau utrai ule eke ga bomday balai udah pun mi shabar balai ban duai la dalam ki amlong pia ban semua thu ya gatu ga jingja utrai upun mi shabar ya kitu ki bom tre ban ngai khalamba khnang ban don tangmano ta kitu ki laingot ki senran jong Petrus Jacob Ioanis ka kami ka lok jong Jairus ba Jairus kamot ki ba kloi ban ngai namar ba ki kloi ban ngai kamakan kal air jong ga jingai Bat ka kamba ka ja ka khon jong Jairus ka yo impa. Namar ta ka daw utrai Jisu U Iam. Namar ba ka martha ka khlam la ka duna ka jinget. Ong ba kam ngai ka duna ka jinget. Namar ka ngai ya ka bansawan re kam ngai ba utrang menta. Ka ba ar ka ai ba fi puli na ga tian jam play ka dai. Tungan puli ni ga por. Esi tungan puli ka ba life ar ter. Jong ni ga ju ga lanam. Tiga Mary anda kala poi syaga taga jaka syaga ba Jisu uladan bat kala yu kala damngan ki kejat jeng bat kala anga uko try lada medan hang di upara janga onom dalayap tu Jisu bolu iya ka bakada yam bat bayam kita ki juru ki balaya wan lem bat ka ula ut no ala ka mansiem bat ula kuslai bat ula keli hang do file bu ya u kila ya tua uko try tuan kmi ru Jisu ulayam Figure tian job like anda ka lada fi namar ga khlam puli le di khat Bible anda ka martha ka lada ban yakran bat utrai Jisu kala shayen ko ay ka Mary uno hika awan bat ka Mary ka mi banon ne kendu ya Jesus Christ lada fi puli ga Bible ka tian job like ki para kan thai bro ki ba hakatu ka shnong let's see ki ba marjan marpa Shibon ki bedon to ki bedang edan ban pentingan sa ai ka long yin jengki kila ya buat ke Mary kinang perkhat bakal shalom jingta ban yam na mar jong Lazarus
Anda kalaya ki kendo eu Jesus ka Mary ko ang gijo ki tian la dame dano eu para janga anam dalaya. Bat kayam. Bat ka tin job le gang baro kita ki bawan bat ka kila yam. Kata kala penki eu try jingi de ka jing sngosen ei. Baru long hang no fia bu eu kila le benelami u shaka ta ka jing tap. Bat ka tin job le ka sang u Jisu U Iam. Bible kong u Jisu U Iam. Para lok ngap kwa bani fini ka por balay utraw yam na mautray ude ubadan ka dono chang jing e be ka jing isnay bon sen fi pule ka Bible ka tin job le kang lapan ki yu de ka jing snay lapan ki yu de ka jing snay hagalan ka bakenda jong ka gospel jong Matthias ka dekat balay pun rio ka tin job le kang habaw yu e ki pai ba ki ba bon ki Israel bakilang kumutaw pai ba ubala sakama ba ula safret bomdan ng shirai kabab kang lapan ki yu de ka jing snay o Jesus Christ ba yo I katuka kariu kan thai ka ba yap u khon marway jong ka katuka snong dan hagal Lucas kan banyo ko khat ba khat lai ham tu fin siam ka til ba no ba o Jesus Christ wang tu kan thai ko ka kan thai tu wat yam baru try chingi ule akum no ukta katuka krong ka bala ba ka met yap jong khon jong ka bar ka kamba kalaja baru khon jong ka ula impat balay try ule ka kamba nakanu ka daw try le kamba ka kamba bu try le ka dei bala penhi de ka jing snow sdei ka tu kan thei ba ka don khun tang maroi ka dei ka reu kan thei khun chang ka ula yap dala penhi de ka jing snow sdei ba ula duayo khun chang ka ba lami bat ula impat para lak ngap ka ba ni fini ka por kat no sen fi pule ka Bible fin lap kumita giktian baman ka por ba utra ni iki brio haba ubsadi ki sanajar haba kile syong ba ul slam ba ka por kile sa skol tin job le kong lapin ki u da ka jing snow sen ei de ma ta daw da duai ka kamba ka ba sai ki sanajar de ki asantli ki pu ba artli ki do kha ka raja ka kamba ba u Jesus Christ ule bor ka ja na mar ba lapin ki u da ka jing snow sen ei ka ju ka ja ha ka ba pin mi pa yo Lazarus ne ka jing Kagtiang jong oblay kong u Jesus Christ u yam habo u iba ka Mary bat kita gibawan bat ka baro kia yam tin jong le kong las lo sunay lapin hiu lega jing so sunay kat no sen fi pule kata ka Bible ngan ban ya kata kagtiang hadap fin de yokyam baka Bible kong lapin hiu lega jing so sunay hagagtiang le kong he was moved with compassion tari u try jami namarta ka daw ka ba kaddo yawai ka ba nga don ban ong yifiang ni gani balay ba utray u yam krani ni jing Joshua balay ba utray u yam ni kadai bala pun ki uda jing snow snay ka ba mot hakiwi kiktian kumba yam ka Martha kumba yam ka Mary ka ba da snow thu ekata ka jingdo ka ba kraw ka ba ki do no yo menu para jingi watang more u shinrang utray jingiru u yang hakata ka jaka ba uda snow thu ega jingdo jinki namar u yang haka jaka jangki Lesing amdan tlit brio bangan batay hadu katno ka jing snow thu jong utray ya ka jing e jong nga bat ka jing e jong fi bat ka jing e jong ki brio ga bashakriyo ba uyang borowar haka jaka jong nga haka jaka jong fi bat haka jaka jong ki kabanga don ban ai fine ka por what you are tatian shafang utray u ba fi shakri u Jesus Christ u de badap ka jing e bat ka jing snow snai kadai ga snow si teng ayo asngawat kibri ga shakri utray ro anaba ki yakendu ki jingile jang ga jinget ki jingile jang ga jinget ya ka jingim jiki ki ak ki bawan ban yakendu agi yeng sam ga jang ki ha ga jingim jiki teng ga judan kata ka jing mot ka ba art tien na ni ki ak ki balong ko ka jingkran jang ga jingdu jingkraman parang ani balay utray asngaw shu mo nga balay mo ka ja kum ni nga kum kita giktian what you I can me na ka shentor jang fi para la namar nga nang sin sashi sin what you are to tian ya utray ba fi shakri o David wang langayay katem gusengyew ga jingyap nganam tiang namar medon rikat mami bat nga uklamang ba medan mami ngam nan kamya syu katem sengyew jang ga jingyap re utray wang o David ngamo nong langayay katem gusengyew ga jingyap utray wang nganam tiang medon rikat mami bat nga manu ban ya syam bat fi ha katem jang ga sengyew jingki jingale ka jingyam utray parala what you are to tian siapa munong penim udon bat fi compare fi yakendu marta da u jau mat namaru snow thu kadono jung kalong thikum jung ka Martha kadono jung kalong thikum jung ka Mary kadono jung kalong thikum tu ka brio ka badu ya khun maroi jung ka hakanong ba nan
Usngo thu hadu kata kadokno jong utrai jing ke de jam. Kadokno jong utrai jing ke de hadu kata bala pendap de jing e ber ke jing isnai. Hallelujah. Waju artian ya utrai wa fi shakri para lo kam fer fi kendo ayu. Try don't drink at fi. Utrai don't drink at fi. Pinya ya katu ga jingre janga jinga ka ba fi de ban ya. Re ka ba kot fi ni ga jing job at fin tip ba utrai don't drink at fi. Nanong say sin waju artian ya utrai wa fi shakri. Hallelujah. Kita gide ki artuli ki ai bang pan ifine ne ga jingja. Bale utrai uyam ne ga jingja. Uyam na mar ka duna ga jinga aka martha. Ngan sisian ngan pen kemasin. Ngakhlem baga khlem ngai ka ngai na mar kong un sami pat. Un sami pat. Haga jimi pat jeng singi bakhado. Namar ka martha ngakwa ifine por kong ula asau singi te jingta. Hakiwi ki tien wat la kam ongru. Hakiwi ki tien wat la ka khlem pen parong. Kalaban long le kalong ko haga ne garukam nganong. Mela aslam pala try sausni mela aslam. Sausi mela aslam ulo na gajingta. Un sami pat ka simi pat ki singi bakhado, jimi pat bakhado. Rementate ya. O ngakwa ba ni finipor utrai ujau mat namar ba kamba ka ba ukran mo ka de jimi pat ka ba menta ndai ka ban sawa. Utrai umla asha ba ni iba ka Mary ka martharo kumju ba kitiki ju ki be yam smosi haga to go por hang to lom jingta umla asha ta de utrai jingi ujau mat haban la de yu yefi ba fi jau mat utau de utrai jang fi ba utrai jang ha. Hallelujah. Ublay unker kui fi kita de artli ki banga pen ifi ne bale utrai ujau mat bale utrai ya dan ga jing dona ga jinge bala pen khiu ga jing smos ne. Kabalai ka banga don ban ong ne ga por de ga ne. Kabalai ka banga don ban ong ne ga por de ga ne. U Jisu U Iam ong ga ni ga khat Bible ka balang ka. U Jisu U Iam. Hatu ka ni ga tian ka don jinge dei bat ngi menta. Hatu ka ni ga khat Bible ka don jinge dei bat ngi menta. Ong ga ka ba ni fini ga por. Shua bangan kran ni ga ta para lok ngat ong kum ne. Tungin sung thu shua menta. Hamno try udon bad ule ayu. Hamno try udon bad ule ayu. Haga gospel jong Marcos sakalan nga ba katsa gud khat ka ban riu ar. Haga por bala bishari uda katuka dorbar niam pelun jong ken niam Jew shaban sanar fanayo tribe ke la kem yu na per ket samani. Haga dorbar niam jong ki rambalang do ki farisi ki sadusi ki nang tho ki dondot hangto ki lengdo borok ki dondot hangto ki le bishari utra. Haga to ga Marcos katsa riu ar gad khat mong ifi. Jisu Christ ang finsi iyo khodu brio ba uda shang se ka tiga mon jong ka bor. Nang ta fin puli ka gospel ka shiti jong Paul shiki Rome ka nang ba pra ka khat ka ba life usaw. Haga Rome ka nang ba pra ka khat ka ba life usaw. Wa apostle Paul hang tu ukran u ya thu engi ka ya thu engi utrai ule ayu hang tu. Utrai ule ayu hakti ka mon ga jong hakti ka mon jong ukba tonganda puli ga ni sgap hakti jong oblay kom ni sgap ha we ta bo penram de u kriske bolay hap shisha kham tam ken u balami pa ro u balong ro shakti ka mon oblay u ba ya sai na ka man tan jang menta u Jesus Christ udan udan hakti ka mon jong ukba ule ayu u ya sai na ka man tan jangi ang hakti jong oblay u ya sai na ka man tan jang da grand spangane ngada ong spangane nga no comment bat nga so tunat plot iko to Hebrew khat ar lonong ga khat ka ba ar kitu kiktian ki dei ga banga comment palat nga prakhat ika jingsha jong utrai ga ding fana wala u yap na mar jongan re ga dei ka bon ra ika jingkiman ga ba kraw nga na mar kini kiktian ki badan hang ni Hebrew khat ar ga khat ba ar kong kum ne daga ba kmi shau Jisu dong penlam o nong penjanai ga jingi ubana mar kata ga jingkiman ga bala buak mat jingu ula sha ga ding fana uda I benye ga jing ran u shonga ga ktiga mon ga khat ublai ka babu kam nos ga ba namar kata ga jingkiman ga bala buak mat jingu ula sha ga ding fana uda I benye ga jing ran u shonga ga ktiga mon ga khat ublai
Namar ka jingkiman ka badana kmaju ka ika jingkiman ba utrai udana kmaju shubun shaga dingfna ka jingkiman ba utrai udana kmaju ba shubun shaga dingfna ga ne ba utte balada ushaga dingfna ulong pop unyo ye ka jingpanem hallelujah kabab kong uda ibenya ka jing le ran utrai ukhlem le ran ban yap ka jing yap ka bale ran ha lord jaga dingfna galgata how lo malaikli ha galbari bangi problem ban om Ukhlem le ran ban yap na marjang fi ga jingap ka wale ran na mar kata ga jingkeman na mar ta daw man daw da na ka ktiga man jong pa hallelujah ha ka bor and reule im daw ya ya sa nam ta jong fi ba jong para lok na ka ban fi ne ga bor hatu try jaw mat tharai menta na mar jong fi ba jong na da ngingim shakri bhayo na mar ukhlem le ran unut ban face sunut ban ya kendo ya kata ka jingle ran namar ka jingkeman ba utip bangangan sa im le ran ban sha namar ka pop janga namar ukmen pala ban yo iya ngabangan sama jingpen im ngan sa aga jingpen im la daw shamo uklem le ran namar jong fi namar utip pin sa im namar haba fi pdiang yu ba ula siom u ka dor ka barem namar jong fi na marga taga daw nga ka ni finipor hatu tra jaw mat bentangan ang sa sisin la da upet ingi la dangim im ka jing im ka bakat kum ka tien ka jong utra ka baning kom nanot ban ong baga kmat jong utra ka na napeng ka jing sngo si le si utra undang jaw mat na ma jong fi ba jangaro menta ka baning kom la dangim im ka jing im jingi kat kum ka ktien ka jamu play hagawai ka por wang kisran kum ne kala nga banrio jamu Lucas ka kat basaw pun rio Lucas ndrio saw pun rio Henry ba leifi kot yanga atrai ba phimle apan bani ki ai banga on wang kisran ba leifi kot yanga atrai phimle apan bani ki ai banga on haka jingpuli Bible janga nga ngayo iya katur jang utray kumne bahaka por ba Ukraine gini gintien ka khmat jang kada ino kada isngaw si namar ba kisenran jang ukyang atray kimle apan bane ke ege pa uwa lada ngabat fieng ne pertai menta unyo iya ngabat fi bangi klem em kat kum ka ktien jang lay ngano nga khmat jang utray ka idiaw ka isngaw si ularo ban jaw mat namar jang fi ba janga u Jisu undang yam hi ada ngingim em kat kum ka ktien ka jang namala da ngim em kat kum ka ktien jang ngendang pen le rani te yo utray ngila pen le rani una mar ka pop bangile ulayap ka jingyap ka ba jabura mahado kata namar ka pop janga ba tafi re utray ukhlem le rani mar ka jingkiman ba utte bangin sa em pen bala da ngingim em kat kum ka ktien jang le utray undang le rani mar jami para haga gospel jo Ioanis kanang bakat saw gad khat ka bakat san hamtu ktien jong oblay utrai Jisu ang that fie janga le ki hukum jama but em ka ktien jong oblay le ka ktien ka fie asong fie chi kai ka ba ar hatu utrai unum jaw mat trai la danga bat fi ngim em ka jing em jang ka jing ai fitep ka jing kristan don tang ko ka jing le don tang ko ka jing le ka jing em kristan ka tari ka jing le jing ka jing baro ka jingile janga jinge ga de ta ga jingile ka bon man pun ki kijat jong fi phinom yang ga nongren jang ktien jong oblay banginum yang ga nongren jang ktien jong oblay bangin ken ria no na ga nongren jang ktien jong oblay nga kwa ban fi ga por ki jingile ki don ba ha ga jingem ha ba fi shak rio try ki jingile janga jinge ki don ba hagaway ga por fi puli ga Bible ba u Jesus Christ u shonga ga liang rakap ki sanan ule shaduriao jong ga pung Galilea hapreng jong ga pung Galilea fiken mau don ka erion ga ba jor do kata ka ba jan pendap ya ga liang ga ba ki shong ki sunran jong u ba utrai jingi da ka kat bakan dap ha ga liang sundan ki sunran ki le yam ki le nyar mar ta ga erion e utrai jingi utia kanjai hapo akibanta ba shapo janggalia ada utrai khiu sneng ge eryong haglang basaw ga kat basaw pho utrai ong kumni gi sandan no la khiu la panjai jai ke eryong kat basaw pho ong ni o te lo ke nga puli markas nang bas kal nang basaw kat basaw pho o te lo ki ba leba filang ki ba shaptien kata kumno ba fimpat don jingai
Sachisen balai ba filong gi ba sheptieng kata-kata kumno ba fim pat don jing he sachisen ngan ang haga jing pule Bible jinga nganga yu iba ka khmat jong tra ne ka ikhmat snowsi ba kisin ran ki khlam em kat kum ga tien ga jong oblai haga jing pule Bible jinga nganga ong kum ne ba utra ang balai ba fim pat don jing he hakiwe ki tien utra ukhlam kran hakiwe ki tien nga I kum ba utra ong shanulot ki ji hikai ke bang hikai shailot ki Bible study la si kum ang ong ngi menta shailot ki ji hikai ba fi os ngo balai ba fim pat don jing he ang ka ba ne fini ga por parla ada ngaba fi ngim im kat kum ka tien job lay ngim im de ga jing he haba ki jing le ki wan haba ong ngim im de ga jing he ngim not ban shane ya oblay kumbong David nanga ya ga tem singim jinga ngam tieng me don me try pa nga la ngim im ga jinga kumta parlang onga ka fi utrai undang jaw mat hi na mar jong fi ba jangar ka balai ba ga khado hatu utrai jaw mat parlang la ngim jule ai na mar jong la ikhlem le ai na mar jong fite baro hagani ga jing embryo bangi ngi em ken ma ngi don laki jong ki jing ai ngi don laki jong ka banta bangin le haga kam ka jong utrai fila banong na ngam dei ti batri pura ga kam jong utrai ngam dei ti badan ga full time ministry quite come here dei fi don la ga jong ka banta ban pendap ya ga kam ga jong utrai don be 88 talent ba ublei ula so ula tensat ula ai ga jim jvi ba fin pendap ladang ikhlam pendap e kata ka ba uble u khat i bangin pendap ladang ikhlam le ai na mar jungu ba na mar ka buram jungu atu tram snosi fi pule lang ba arfusan jungu gospel de Matthias van gitalan kumno ba utu utrai ma kumno ba utu utrai u las u kenrat na mo nang ula ai how way santalan how way artalan ba way shitalan anda ba utu onda utu ba ula ai santalan wan pa ula penlang pat sa santalan haga dekat ka ba arfway ka gospel Matthias arsan dekat ba arfway ka babu gamni tiu kenrar ula nga u bhame u shakri ba bha ba bangai melamina ra ba khendiat ngan bu eme haga halor ki ba buon melamina ha ki ba khendiat ngan bu eme halor ki ba buon wang kumno bhame u shakri ba bha para lo nganut ban ong kani ka ktien bang bhame u shakri ba bha ka kham ko do da ki spa da ki hajar bija da ki hajar sa bamla ban ya khen bamla ban perkha de gajmun brejni banganyo asngau no utra janga bonong bhami shakri bha kata ka kham bha shibon ban ya ka ksyar ya ka rupa ga spa ka hajar janga perthai ban ya ka no ka busket ban ya ka no ka nam ban ya ka no ka khusnam ka no ka jingjob ka no ka buram breu ka no buram perthai kani ka kham khrau shibon ban yo asngau ga sni bang ini kendo utrai ba finia kendo utrai bon ongi fi bhami shakri bha hallelujah ngaka bani fina por namar uni ula pentre la ka jangga talan ka ba ulai ba ka ba ula ayu kenrat paral fila em blai la pen image jing jang fi kan ma ukhlam pen em la na ai fi parala ukhlam pen em la na ai ukhlam pen em fi tang ba fin shule pen shong pen saaj ya ki ben hayeng mani jang fi la ne jing sang fi don be i 88 ban le namar ka buram ka jang utrai utrai na benang usong ka ketika mon jang pa ukmilanti ba fin pendap ya ka ai ga bola a he ga jing em jang fi hallelujah pa anda fi pendap nong bhame ushakri ba ba tada fi pendap hatu utrai unum diao hatu utrai unum jaumat walau usong ketika mon ga jang utrai nama ha ka ketika mon ga jang ubleu pa nama ta ka dao ka banga don ban ang fi ne ga por parla sa sia tada ngem gat kum ga ketien jang utrai hatu utrai unum jaumat amar jing ada hage jing aden tiga jing ngi duna ga jing shania lut yo bleng ngi duna hadu tranum jaw man namar jing ala ngim jule ai namar jong utrai ngi khlam le ai ngi khlam poi shaka ai ba ok milan ti ngi ek ai ga bol ai hadu tranum jaw mat unum yam namar jing o ngan ai fine ga po kumba utrai jaw mat baru yam haga jing tap jong la saras undang yam namar jong fi ba jong haru parla ka bible kong u Jisu U Iam ka jing duai jonga haba fi snap ya gani ga jing kran nga duai de ka dono jonga ba ba fin em ga jing kat kum ga ktien jong blai fin em ga jing em jong ga jing ai ba fin pen so bhai utrai fin pen dap ila ga jong ga jing khot la idei ba kum no ro fin pen dap eta bo blai u khot ula benta ba fin le ai na mar ka buram jong utrai
Fin pelong ya utrai jang fi bodan ka ketika mon jang blai ku pa ka khmat ka ba fu samarki ndai ka khmat ka ba diao la ne ka ba jaum ba u Jisu U Iam on ka Bible blai un ka khui fi hallelujah ko pa bi nga duai de ka don wat changa paro kai ka ba kran ha ka ne ka por try bi e changa nga duai da shisha try de ka don wat changa nga duai boroki ba ngap bi ka ne ka drink kran try oh nga karpat men ai bor ki try kin im kat kum ka tien chame kin im ka jingam jaga jingai compare ki jingten ju ki ba frangi ga jingai ju ki wan ko try kin im de ga jingai kin pen so bhai me kin le ai ru namar ka buram jame ba namar jame hi ko try dei tai jing ai ba mela tan sat mela ai ko try ga jim ki ba kin pen dep ban le ai namar ka buram jame try ba anda ki syam bat me try kin yo sngai ga tien ba me ang bha me ushakriyo bapa gadwai de gadok no changa barok ki basap de gaji kai try ka khmat jame ka fu samkhe haba me pe ki try be changa kata ga de gaji duai changa ko try abe ga de gaji kai kan kar khui ki ab le be changa da ka kirten ga jongu Jesus Christ na duai amen.